Publishibun kene kalong kajin mentip nakikam balapan lain daka Power Grid Corporation of India Limited PGCIL ka Maharana Company hapok ka Ministry of Power bat ka government jong ka India ka kor online application na ki sauspa asli ki pus ha ka diploma trainers bat kentup ya ka notice te pej ya kene ka video ngin pun saya pi ki ki kerteng jong ki trainers ki nomor ki pus ka qualification bat kumnoban apply bat kumjuro bat klet ban la ja kene ka video bat kumjuro ban subscribe ya kene ka channel ka Power Grid Corporation of India Limited PGCIL ka kod online application namta ki diploma trainees ha ki electrical civil bat electronic bat katarik ka bakadu ka bapila ban submit ya ki application form gojong pi kadai ha ka apply tere kusuk tembar arjar apply bat namta kini ki diploma trainees baru ki post ki balat ki dei hadu sospa arsan post bat namta ka post electrical laispa sabsau post namta ka civil Dripu post namta ka electronic karlai post but total borok kini ki post kilong sauspa arsan post but namta ki post kategori spat namta ki UR arspa ka chau post namta ki OBC prapar post namta ki SC dripu neo post namta ki ST arsau post namta ki EWS live post namta ki PWBD live post namta ki ex serviceman live post namta ki DX serviceman kadai ar post Bar namanta karta ban apply kadai ha karta ka bakat pra hadu art newsnam karta bat ka election part kadai license namta ki OBC sansnam namta ki SC ST bat postnam namta ki PWD candidate bat every bat ka stipend lane ka salary kadai ap nyojar sanspa ka shibnai bat namanta ka education qualification part bat namanta ka post diploma trainees electrical Pidai bendon ya ka full time regular license diploma ha ka electrical power electrical bat electronic lane power system engineering lane power engineering ha ka electrical bat ha ka post jong ka diploma trainees ka dei ha ka civil pidai bendon ya ka full time regular license diploma ha ka civil engineering bat ha ka post ka bakadu ka dei ka diploma training ka dei ha ka electronic pidai bendon ya ka full time regular license ha ka electronic communication lane telecommunication lane electric but electrical lane communication lane telecommunication engineering bat namta ka selection method part ka kentup ya ka computer based test hakane ka divide adu arbenta ka wei ka consist ya ka technical knowledge test pat ka bar ka de ka supervisor aptitude test te komno pide ban le ban apply ya kane ka PGCIL recommend ada apply ha ka diploma training job bat lada pidon kamon bat karan pule pila ban apply ya kane ka kam lengba ka official website jong ka PGCIL recommend portal nadu ka shitere kadu live artere usah tembar arjar apply bat kaling ngilebu a description jong ane ka video bat lada pidon ya kini ki karan pule pila ban apply ya kini ki post lane trainee bat hakane ka video tang kini jimtip nakikam malapan lai daka PGCIL recommend te gine page pat aka weka video Kulishibun